Ko hynmen ko para, ka gospel kaba ngi dang shu ïohsngew mynta, kaba la shim na ka gospel jong u Markus, ka lynnong kaba 6, ka lain 34 haduh 44. Kane ka jingbsa jong u Jisu ïa kine ki 5000 ngut ki paidbah. Kane ka gospel kaba ngi lap ha baroh saw tylli ki gospel. Baroh saw tylli ki gospel. Ha ki synoptic gospel, bad kumjuh ruh ha ka gospel jong u Ïoannis. Kane ka jingpule kaba mynta ka sngi, ko hynmen ko para, ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ban puson. Ïoh lehse ngi lah ban shim shibun tylli ki mat ban puson bad ban shim ka jinghikai ha la ka jong ka jingim. Hynrei ha kane ka step to kein ngin shim ar tylli ki mat puson kiba ngi lah ban khleh lang lane ban shim kumjuh ruh na ka jingpule kaba nyngkong bad khyndiat na ka gospel. Ka point kaba nyngkong, kaba ki jingthoh bakhuid baroh tylli ki khot ïa nga bad ïa phi mynta ka sngi ban shim kum ka jinghikai ka dei kane. Ka jingïeit. Ka jingpule ba nyngkong na ka shithi ba nyngkong jong u Ïoannis, ka lynnong kaba 7, ka ong ïa nga bad ïa phi kumne, ba ngi dei ban ïeit iwei ïa iwei pat. Namar ngi la ïoh ïa kane ka jingïeit na U Blei. Ïa ngi la kha na ka daw jong ka jingïeit. Dei namar kata ka daw ngi la don kane ka jingïeit ha la ka jong ka jingim. Haba ngi la don ïa kane ka jingïeit ha ka jingim ka jong ngi, ngi dei ban ai ïa kane ka jingïeit ha kiwei pat. Ngim dei ban long kita kiba khapnap, ngim dei ban long kita kiba arsap, hynrei ngi dei ban ai ïa kane ka jingïeit kaba ngi la ïoh na U Blei, kaba la wan hiar pateng ha nga bad phi na U Blei. Haba ngi ai ïa kane ka jingïeit ha kiwei pat, ko hynmen ko para, ka jingïeit ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ka jingïeit hapoh ka ïing ka sem ka jong nga ka jong phi, kan nang roi parum pareh. Kan nang roi parum pareh ha baroh ki liang. Ngim lah ban sngewthuh, ngim lah ban tip kumno kane ka jingïeit ka roi, hynrei khlem pep ha kawei ka sngi phin sngewthuh ba kata ka jingïeit ka jong phi, ka jingïeit kaba phi ai sha kiwei, ka wanrah ka jingdap ka jingbiang, ka wanrah ka jingaiei ka jingkyrkhu ha ka jingim ba marwei jong phi bad ha ka ïing ka sem ka jong phi. Dei namar kata ka daw, na ka gospel ruh ngi ïohi ïa kane. Ai ïa ka jingïeit kaba phi don sha kiwei. Dei lyngba ka jingïeit kaba U Jisu u don, u kloi ban pyndap ban pynbiang ïa kiwei. Haba u ïohi kita ki 5000 ngut ki don ha ka jingthngan, kim don jingbam ha la ka jong ka jingim, ha kata ka por kaba u don, ki don ryngkat bad u, u don ka jingïeit. Dei namar kata ka daw u kloi ban leh kata ka kam phylla, ban pyndap, ban pynbiang ïa kiwei. Kata ka dei ka jingkhot ïa nga bad ïa phi, ko hynmen ko para. Kynmaw, ka jingïeit kaba ngi la ïoh na U Blei kam dei na ka bynta ïa lade ban pyndap ban pynbiang, kam dei tang na ka bynta lade ba ngin nang roi, hynrei ka dei ruh ban pynroi ïa ka jingim jong kiwei, ïa ka ïing ka sem jong kiwei, ban pynroi ïa ka imlang ka sahlang. Ngin shim ïa kane ka jinghikai na kane ka mat puson kaba nyngkong. Ka mat puson kaba ar, ko hynmen ko para, ngi ïohi haba U Jisu u kylli ha ki synran ki jong u, katno tylli ki kpu phi don? U Jisu, haba ki wanrah ïa kito ki san tylli ki kpu bad ar tylli ki dohkha, u pynroi ïa ki haduh ba dang tam 12 shang. Dei namar kata ka daw kane ka mat puson ka ïathuh bad ïa nga bad ïa phi, bad ka khot ka wer ïa nga bad ïa phi ba ma ngi ruh ngi dei ban ai kat kaba ngi don. Kumba ong mynne, ym dei ban long kita ki briew kiba khapnap, ym dei ban long kita ki briew kiba arsap, hynrei kat kaba ngi don ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, ngi dei ban aiti ïa ki nyngkong ha U Trai. Ngi dei ban aiti ïa ki nyngkong ha U Trai. Lada ma ngi ngi aiti kat kaba ngi don, kat kaba ngi shem, kat kaba ngi ïoh mat ha ka jingim ka jong nga ka jong phi, U Trai un peit un khmih ïa kita baroh. U Trai un sa pynroi ïa kaei kaba phi ai ha u, kaei kaba phi la wan lam ha u. Dei namar kata ka daw, ko hynmen ko para, ha kane ka sngi, Ïoh lehse ngi don hapdeng ka jingpang ka jingshitom, ngin wanrah ïa kita ha khmat U Trai. Ïoh lehse ngi don hapdeng ka jingeh ka jingjynjar jong ka jingim briew, jong ka met jong ngi, jong ka jingim mynsiem jong ngi, to kein ngin wanrah ïa ki ha U Trai. Ïoh lehse ngi don ka spah ka phew, ïoh lehse ngi don ka jaka ka puta, ïoh lehse ngi don ka jingnang ka jingstad, to kein ngin wanrah ïa ki ha U Trai. U Trai, haba ngi wanrah ïa ki da kata ka jingïeit, da kata ka jingsbun mynsiem, U Trai u nang pynroi ïa ki. U Trai u nang pyndap, u nang pynbiang ïa kaei kaba ma phi phi donkam, ïa kaei kaba ma phi phi angnud ha ka jingim ka jong phi. Ko hynmen ko para, to kein ha kane ka sngi ngin shim khia ban leh lane ban practice ïa kine ki artylli ki point kiba ngi la shim na ka gospel kum ka jinghikai. Kaba nyngkong, ai lem ka jingïeit ka jong phi ha kiwei, wat long kita ki briew kiba khapnap kiba arsap. Kaba ar, ai lem kat kaba phi don ha ka jingim jong phi. Wanrah nyngkong ïa ki sha U Trai. Kaba ar, ai ha kiwei ruh ba kin nang pynroi ha ka jingim jong ki, bad khlem pep ki wanrah ka jingkyrkhu ha ka jingim ba marwei bad ka ïing ka sem jong phi. Yn ïaroh ïa U Jisu Khrist. Junom la junom. Amen.